Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Kawei ka nongpang kaba la leit shah sumar ha Civil Hospital Nongpoh, Ri Bhoi District, ka la phlei snam kynsan ha ka miet 9 tarik u Jylliew 2024, ha ka por kumba 3 duna eiei mynstep, hadien ba u paip drip uba la pyndait ha ka kti jong ka u la lait kynsan. Kane ka jingjia ka la pynlong ïa ka snam ban lyngkien ha jingthiah bad ha madan. Wat la ka para kaba la ap miet ïa kane ka nongpang ka la pyrshang ban leit pan jingïarap, hynrei ki nurse kiba don ha ka kamram ha kane ka por kim shym la patiaw eiei, wat hadien ba ka la leit khot bun sien. Bad ym tang katta, wat la ïa ki jaiñ siang thiah ba la khah snam ruh ym shym la bujli satia da ki kynta. Halor kane ka jingjia, na ka liang jong ka para kaba la ap miet ïa la ka jong ka hynmen ha kane ka jaka sumar, ka la ong ba hadien ka jingphlei snam ka la pyrshang ban khot ïa ki nurse, hynrei ym don ba patiaw, hynrei ki nurse ki la kynhied pynban da kaba ong balei ba ka nongpang ka nang leh khyllung haba ka don ha ka jaka sumar. Ki nongïalam jong ka RBYF Nongpoh Circle ba la lamkhmat u President, u samla Alberto Nongsiej, ki la leit ban ujor ïa kane ka jingjia ha ka Medical Superintendent jong ka Nongpoh Civil Hospital halor ka jingleh torti jong ki nurse kiba don ha ka kamram ban ai jingïarap ïa ki nongpang kiba shah sumar ha Nongpoh Civil Hospital. Along leh torti. Te ka jaiñ Nongpoh, te jaiñ la hospital long te. Mar shim kylliang di. Mar shim kylliang di mynta. Snam snam. Snam snam. Hatu ki pait ka se, ki pait ka palong. Longkrong, longkrong ka snam. Te ora ma snam. Bala hap lut ka ma. Hani de pi mar long lut. Kane ka ap ïa ka hynmen mo. Ka la tlot ha. Te ka ap ïa ka hynmen te dung drip. Te haba dung drip te u ding dei ban ai nangne ka liang ka mon mo. Te jubuk man shane ka liang. Shane ka liang jubuk u ding ba ai drip. Ka drip shane. Hani long na from the same side. Te ka snam la lyngkien lut ha madan. La i ma jinglyngkien. Te don bok ba kane khynnah ka la ïoh ban pynkhuid te ka la khot ïa ka nurse. Te batai ma phi nunu kumno khot ïa ka nurse. Ong te ba la lut ka drip te ba la ayu ka snam. Te ïa ayu ban kylla ïa nga, i dom ban kylla ïa nga, te kham te sim hadien te wan ka doktor, ka doktor ïa ka, ka ong ban kylla ïa nga, ong ba dei hala ba ka leh khyllung, ba ka khyllung ong ka. Te ka snam ba lyngkien lut shabar. Ka snam ba lyngkien. Slem kata ba hap snam. 2 baje, 3 baje mynstep. 9 tarik. Haduh katno baje wan attend ki? Te ki pulit, te ki yes, ki nurse. Nurse. Nurse, la kum complain ki. Ba wan change ki, wan ñiad ïa ka snam. Haduh katno baje wan? Ka snam te la ïoh proof mo. Haduh katno mar syn khot i, ar syn khot i, wei ro. Cham wan ki, wan katu. Sa shiphang ba la hala, shi hala ïong, te la wan ki ba wei ro pat. Ar syn khot khang duar ka hei. Ar syn khot khang duar. Khang duar ka mar leh wan ka. Ka syn man. Te kane ka snam don bok ba kane khynnah ka la ïoh shon dur. Ïa ka tur ki la tim. Te Te katu ka dei ka evidence te kat katu a lynkin. Te kin torti kumtu te poi sa ka ïap te. Katu khynnah mynta ym long bru shuh, ïa ring ïa ka ruh. Ring ïa ka ruh. Te buhrieh tu kamera ang kin sa leh kumno. Ka la poi hangtu ka khyllung ba la tlot. Nyngkong eh nga ai khublei ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba la ai ngi kane ka lad ban ïakynduh biang mynta ka sngi ban ïakren ïa kawei ka issue kaba ngi ïoh ka jingtip mynnin na iwei i rangbah iba pyntip ïa ngi haba ïadei bad ita i patient iba thiah hapoh ka Civil Hospital. Kyrteng jong i dei i Jenny Syiem. Nga kwah ban kren ïa phi ha kane ka por lyngba ka jingjia hathei hapoh Civil Hospital Nongpoh. Ine i khynnah i la wan ban thiah hospital ha ka sngi Saitjaiñ lada ngam bakla. Te ha katu ka por i don iwei i nongap iba dei i para jong i. Ki ïa thiah hospital. Te shiteng synñia ha ka por 2 baje ne 3 baje katkum ka jingïathuh jong itu i nongap ba ine i patient i la bleed na kti ba ki ai drip. Kaei kaba sngewlyngngoh ka long ba ki ai drip na kti ka mon, ka drip pat de, ka IV pat de ka don sha ka kti ka kdiang. Te ha por thiah te phi sngewthuh, ha por thiah ka don ka jingkhih. Te ka bleed ka kti ka ha jaka ai drip. Tang namar ba ka bleed ka kti ha jaka ai drip, la bun bha ka snam kaba ka la khlei ha katu ka por. Te ine i nongap de i la leit ban ïakren, i la leit ban pan jingïarap na ki nurses. I la leit ka sien ba nyngkong, ym don ba wan ba ïarap. Hadien la leit biang sa shisien ruh ym don ba ïarap. I la pan jingkyrpad na iwei i rangbah iba don lang ha katu ka por ha ka ward kaba don ha marjan jong ki. Ita i rangbah ruh i la mut ban ïarap, i la leit kren ïa itu i nurse. I nurse pat de i kren torti ban. Phi, kane ka jingjia ka wanrah ïa ka jingsngewsih hapoh ka them ka Nongpoh ka jong ngi. Khamtam phi ïohi ha kane ka por ba ka Nongpoh ki bun bha ki patient kiba wan hangne hapoh Civil Hospital, kiba ki briew ba na Nongkyndong, ki briew ba napoh Nongpoh ruh, ki briew ba na bun ki shnong kiba ïa poi shane sha Nongpoh ban wan ban sumar ïa ka kano kano ka jingpang mo. Te lyngba kane ka jingleh torti jong ine i nurses pat de, ine i khynnah i la kum bleed bun kein. Ngi don ki evidence, ngi don ki video ruh haba ïadei bad kane ka jingjia. Hadien ka leit jngoh jong ngi pat de ha ka sngi U Blei ha ka 2 baje, ngi leit jngoh. Ngi leit ban leit jngoh ine i nongpang. Ngi poi lap pat de kata ka bedsheet ba i thiah ita i nongpang kim pat replace. Ïa kata ruh ngi don ka evidence ban proof ïa phi ki paidbah. Te hadien kata pat de ngi la wan, ngi la ïaleit kylli ïa ki nurses, ki sister kiba peit ha katu ka por, ngi ong ba ki sister in charge ki don em. Ka respond ba ngi ïoh ngi sngewlyngngoh eh haduh katta katta ba kim don uwei ruh ba in charge. Ki doktor ym don uwei ruh. Te hadien kata to ngi la rai ba ngin wan biang next day. Ngi la rai ban wan biang ha ka sngi nyngkong. Te mynta sngi ngi la wan poi biang ha kane ka por ba ong ban shim strict action haba ïadei bad kane ka jingjia. To ngi la dep ïakren bad i DHO, hadien kata ngi leit ïakynduh bad i Doktor Blah haba ïadei bad kane ka issue, kane ka jingjia. Te i Doktor Blah pat de i ong ïa ngi ba i la mut ban pynlong ka meeting ban shim strict action na bynta kine ki sister ne ki nurses ki bym shim khia ha katu ka por ba don kane ka jingjia. Te ngi ngeit skhem ïa kata ka kular ne kata ka jingong jong i doktor ba kan urlong. Bad ngi na ka RBUF Nongpoh Circle nga ong ïa phi mynta ka sngi ba ngi ngin bud dien ïa kano kano ka hospital ne kano kano ka institution, kino kino ki nongpang kiba don ha katu ka institution, ha kano kano ka hospital, ngi ngin bud dien ba ngi ngin peit khmih ba ki take care shisha ne em ïa ki nongpang. Ki bun bha ki clinic kiba don hangne Nongpoh. Ngam tip ki clinic kiba long official ne ki clinic kiba shu leh marwei shimet. Ki don ki hospital kiba private ruh. Te nga ngeit skhem ba kane ka jingjia kaba jia ïa ine i heprit in ym jia ïano ïano ruh. Bad nga ngeit skhem ba kine ki official kiba ngi leit ïakren mynne, kine ki in charge kiba ngi leit ïakren mynne kin shim strict action haba ïadei bad kane ka issue. Ngi na ka liang ka Nongpoh Circle ngi kular ha phi ki paidbah ba lada don kano kano ka jingjia kum kane ka jingjia, to wan sha ngi. Bad ngi ruh ngin shim strict action haba ïadei bad kane ka issue. Bad nga ngeit skhem Ba nangne shakhmat kan ym jia shuh kano kano ka jingjia, ba kan don ka jingsuk jingsaiñ, ba kan ym don shuh kano kano ka jingsngewsih. Ngim tip phi, tang ka negligence jong itu i nurses ka lah ban jia kano kano ka jingjia namar itu i hybrid ruh. Te ngi ngeit ba kan ym jia shuh kano kano ka jingjia. Bad kane ka long ka warning ruh namar kino kino ki institution kiba leh torti ïa ki patient. Ba ki dei ban pynduh noh ïa katu ka jingleh jong ki. Bad ki dei ban shim khia ïa ka kam kaba la ai ha ki. Phi, ka kam jong ki nurses kam dei ka kam kaba suk, nga ngeit ïa kata, nga tip. Tang ba long ba phi dei ban sngewthuh, phi la jied hi ma phi, phi la leit pule hi ma phi. 3 snem, 4 snem, 5 snem phi la leit pule ïa kane ka kam ka jong phi. Te phi la dei ban shim khia bha ïa kane ka kam. Ma kane ka kam kaba phi trei ma phi, ka dei ka kam kaba pynkoit pynkhiah ïa u patient. Hynrei lada phim lah ban shim khia, ka ktah ïa u patient, ka ktah ïa kata ka trust ka jong ki. Phi, ym tang ïa kata ka jingjia, katu ka ktien kaba mih na shyntur ka jong phi ruh phi dei ban antad bha haba phi kren ïa u patient. Te nga ngeit skhem ba nangne shakhmat kan ym jia shuh kum kane ka jingjia. Bad ngin ym ailad ruh ba kan jia kum kane ka jingjia. Tang kine ki ktien ba lyngkot, khublei shibun, khublei shi hajar nguh, im slem ka RBF Nongpoh Circle, im slem hi ka RBF, im slem ka Ri Bhoi jong phi jong nga baroh kawei.